Ka jingjia ba phylla bha. Kane ka jingjia phi la sakhi ba hapoh katei ka nongbah bursa kaba don hapoh ka ri Turkey. Kane ka jingjia kumba phi la sakhi ba ha kane ka video ka dei ka jingwan mih utei u lyoh uba i phylla bha bad uba ym lah mutdur ïa une u jait lyoh. Ym shym la ïohi hangno hangno hangne ha sla pyrthei naduh ki por kulong kumah haduh ki por kiba mynta. Bad kane ka jinglong une u lyoh kumne ka dei artat ka sien kaba nyngkong ha kaba la sakhi hangne hapoh pyrthei jong ngi. Katkum ka jingjia la ïathuh ba ki riewstad ki la ïathuh ha ka jinglong utei u lyoh ka don na ki daw kiba heh ka lyer hapoh katei ka nongbah. Ka sa pynlong ïa ka lyer ban khynñiat shane shatai ïa kitei ki lyoh. Bad utei u lyoh u sa wandur kumtei ha ka dur jong u pylleng, hynrei ha kaba sngap ïa ka jingong jong kitei ki paidbah jong ka ri Turkey ba kine ki dei kiei kiei ki dak ki shin ha kaba lehse ka jingsniew sa shisien kan wan ban lyngshop biang ha ka ri Turkey. Bad hadien ba katei ka ri Turkey ka la mad ïa ki jingjulor na u jumai bah bad kumjuh ruh na ka jingshlei jong ka um, hynrei kane ka long phylla jong une u lyoh kumne ïoh lehse ka dei ka dak ka shin ba ki paidbah jong ka ri Turkey ki dei ki briew kiba la pynkhreh lypa. Ïoh lehse sa kawei ka jingsniew kaba ym shym la poi pyrkhat ka lah ban wan salat biang ïa ka ri Turkey ha kino kino ki por ba ym shym la tip ba la don ruh ki briew kiba ong ba utei u lyoh uba paka, hynrei u lah ban dei u lyoh uba thok ne u lyoh uba kai. Ba ïoh lehse ka jingshisha shapoh jong utei u lyoh uba lah ban don uta u UFO ne kata ka aeroplane kaba ym dei ha kane hapoh pyrthei. Shuh shuh ruh ha kaba ïadei bad kane ka jingjia, ki nongshong shnong jong ka ri Turkey ki ong ba kane ka jingjia ka jia ha ka janmiet shuwa ban sep ka sngi. Bad kane ka jinglong jong une u lyoh ruh u neh haduh kumba shi kynta ei ei. Bad ki briew ruh ki la ïoh ban ring ïa kane ka video bad ki la pynsaphriang ruh ïa kane ka video ha ki social media kiba pher bapher.